Teng perlok ba pitit ikitiar sunghaban husiar baha pek kumne upor bang ulong kumne kisu pendap kumne kam toni habatang kumne haba phibat ong ukhia ha namar ba ki pendap da kate ka ayu ubitri par ulong tang barit hatang ar hajar awot som don hire te perlok ba pitit ikitiar phimde ban thik kumar na kitu ki wan trwa halti singking ne ban chupen bor ya phiba phidei ban thit kim chu long kum gitu bhai ban lek thit aki dukan ki ban tang ba da thit aki dukan ro ngi de ban husiar ha namar ba le se yo kan long kum ne kan long ka ching du nong ka bakrau yang ngi he bang thit da ka pisa ki tiar pen kampat ngim yo to perkhat ma phi mano ba yo nong mano ba du nong te perlok perjor ma kerpat ya phi ma phin ya share ya kane ka video namar ba ha ba kai ya dei bar ne puat bang PUI bakalong tang kumtu kam ton jing yu khendiat ro namar kisu pendap tang na kane ka ba ka yu ro kane te sembah share bar subscribe ya ka channel jonga bat saya share chaki perlok jong phi khnang bakin satip khnang bakin nom thit nane kinom yu kum ki kine kitiar namar ba pe hi ma phi ulong kuno pe na chirong tem le ngare la de ngam de re bang athit hi ne namar ba dun kam tu para chunga bo thit namar ba aka jing du like plat chane ong kam biang ra ka like te ni chu thit no da ki ne tang ba snew bok pat chu du tang ka pisa tom le tang ba ki wei kum ki perlok ki nom de chu ban ngat kum ka ne ka apot khnang ba kan like ke na ka jing du nong pe de realme te perlok tang kane ka video kublai sibun kublai ya phi baro bat sadang ya share susu ciki perlok chongphi khnang bakin tip ya kane ba ulong kumno pe te kublai sibun ya phi kinong pe bat kublai ya baro ki ba sai pe kane ka long ka jing tip chphi khnang ba phinum thitsu ikum kine ki jatiar te kublai sibun kublai phi baro bye bye.